Kini kejing persang banwara kawai kasun nopo North East ya kata kapan North East party ngai hakini kisnam gi bladep kam shimlong ka job te ka ai ka bangi bu jingkeli ya kene ka front ka bathmai lan ne ka so called political party ka bathmai ka ban so form kalau ka ai kata ka new idea ka ba pinwara ya ka ba ka history kam pat dep test and fail te kata ka de ka bangi to put it into perspective, ngin Peit nak kena ka perspektif jong ka sociology mo. Ka sociology ketika subjek ka populi karpang ki political parties. Umaurus do barja u angine ki kintin. Baki political parties kimi ne ki artli ki telong. Way kedai ne ka jingi ki pai ba ka mass movement. Ka ba ar pat kedai ka elite coalitions. Ka jinga lumlang jong ki elites. Tetapi analyze saya kan dia nak kena ka perspektif jong Maurus do barja pinsiam ba kene ka front ka ba mental ne ka political party ka bansa form menta kakhlamuan na ka mass movement kawan na kani ka coalition juga ni ki elite sa kujing jong ha kani ka coalition ka kadai ka coalition of convenience kam dari ka coalition of conviction bakin ni dan kata ka ideology ka bathmai lan ki principles ki ba compare longkum kita ngim yo i te ka ba khadu ngi ba imat kadon ka ka ba maki kila smuthu bakin ha ban lebyang supai ba te kila don kanika kenja political guilt especially nagaliang ju konrat sangma hangne lasngu sistem bansa ya kane tele se melek pen pau no da ka we kadur te kata ka dei ka jing persang le se ka bang isu i mulu mala na ki media te ka bangamut benong hi kalong kane banwan ra ya ka we ka sur hapo North East kalong ka kam ka ba adu kata-kata namar kane ka region kalong so diversified hagaji i jonga kalong one of the most diversified region in the world. Kaba every kilometer pini ila don ki variations in terms of dialect, language, cuisines, kijing ngai ki ba fair te banwara e kata ka unified voice la kala ka jing persang kala ka don kam ten re long ba khadu hi kinya pa lagi jong kisur kinya pen pau lagi jong kidur tengah itu kan long ka ba e sibut e da ka benta banwara e ka bokom kata ka jat alian sang ne hapo North East India jongi te ka bangamut banong kolong ba lakadai ka national party lakadai ka regional party lakadai ka runu ko front ka ba don kam hi menta ka long baik ba ngin yo iya ka delivery on the ground. Kabagi pa iba man ta ki kwa kalong iya ka performance.